Ini pulih naga ketian ke jauh belai kene ke por ke mentang, ini pulih naga gospel ke jauh Markus, kene ke lenong ke bah katar ke dah kat ke bah, nado arbu pera ke Bible ke anggam ni. Haba wante uwei nak inong to, ubala yo snow, bakia sat perlok hi, udah snow to ru ba udah ya to bahaya ki, udah keli ha kano kalong ke hukum ke bakam kongsan lagi hukum barok. Ujisu le tu bolang ha ke bakong san lagi hukum barok long snow a Israel u tribe u blay jongi u long away u try. Men Israel tribe u blay jong me daga donut jong me barok badaga mensim jong me barok badaga jingmut jong me barok badaga bor jong me barok. Kaniken kalong ke hukum ke bakong san. Kaya ke hukum ke bakong san do. Ban you tribe u blay jong pi daga ay? Daga ay? Nang ta? Daga mensim nang ta? Daga jingmut badaka? Bor baro. Amen. Tetapi lah it kum ta you try ong yes kum ta ke ngakwa. Mde ban it steng, mde ban it pawa, mde ban it kendai pon kendai ru. Ringi haban it 100% you blay. Amen. Blay fi it you? Kaktin su blay ka ong ngi it you na marulo it shwa yangi. Menurut it shwa yangi. Dan bagi belak menlek rute. Mat it dap. Dan kibri kibawan pak dua ngam tu ki ang pastor nang ababie bah mentah. Namar ngakwa ban yo brio nang am yo syu. Ong balai men shwa na bang alek sarong palat. Dan ki perlok ki ong ru mo pa pal alek sarong palat panom yo brio syu. Ni ong panggadot lut. Kadai kata. Hawadan bakro wat ju. Lero habo balai u ye jangi. Kadai kata ngim dai ban lero. Amen. Habang utrai it yangi, bana bola it yangi kumta kadai yangi ban it ju. Amen. Namar bola it shwa yangi kumta ngi it ju. But kenau ini kawai ladang it you try kadon ka jing mentoy habang it ju. Amen. Ngidon ka jing mentoy. Ngiyo jing mentoy habang it you try. Ladang it you beri rodang dan jing mentoy kat no tam ladang it you blay. Tadi kita akan ikut ke kuaban keren ya ki nyau teli ki jing mentoy kabang iyo habang it you blay. Amen. Ngiyo nyau teli ki jing mentoy. Kaban nengkong kalong ladang it you try step nam bo try am u kam it kita ki it you. Amen. U try u kam it ya kita kiba it you. Hoi u it je barok. U it je barok. Uye je baro tang ba kita pat ki berespon ya kata ka jigit ke jengku kita ki ba jubab leni kita ki ba snow to ke jigit jubla ki it you try ba ba ki it you daga dono daga mensim daga jimut daga bor baro utrai ong nga it ya kita ki ba it ya nga. Amen. Ka Bible ka ong kita tungi pli ka ni ka pon ka proverb nang ba pra ka khot ka ba khat nyo ka Bible ka ong kumta ba utrai u it ya kita ki ba it ya u. Ka mo u kham it kerpang. Nga it ya kita ki ba it ya nga bat kita ki bawat biang yang kin syam ya nga ki spa bat ka buram ki dan bat nga ki spa ki biyai ne ken bat ka hok uso jenga ulong bakam ba ban ya ka ksiar shisha bat ya ka ksiar na la bat ya ka jingmi jenga bat ya ka rupa bala kin sai ka tin ka jong blay o nga it ya kita ki ba it ya nga shibuk lada pi it ya no shibuk lada kita kim it fi try pin ya it sa. Ladam it, sibuk lada, kalau ngumta mau lada, tahu beriu it, yang kata beriu, balada kata beriu, kam tere akan no tulik, wat no dah kawai, dinam, bau you shong no kata, yokun yokti, kata kawai pat kasu jauh dua ni dah tere elak yokun kata. Tapi kata ublay ruang nga it, ya kita kiba it yang nga, amen. Kalau it, you try, habau it ya pi. Baru orang yang kena kawayam ngait yang kita kiba it yang bat kita kibuat biang yang akin syam yang akamut haba pi it you try pi syam shisha you try. Amen. Pi syam shisha you try haba pi it you haba it am day bersui it kumentang isu it dan kibisui it lengba ke Facebook na isu it lengba ke mobile sui it mentu mo sui it na jengai am pimla ban syam henry kita kiba it you try kilong bai one on one lene ki kenduk marmet baru try ya kenduk baik kumni dan kibri wong pastor ngi pi tang lengba ka
television, ngai hilang baka mobile. Andai bagi wana office, iki kedup inga pastor ik pula devi. Tading ta habaya kendo kadon ka jingya per. Tading ta ban ka basu ik na jengai. Tading ta utrai wang bagi ta ki bawat yang akin syam yang bat sisya ki syam namar bagi ik yang kabut haba pi ik utrai kam ik kerpang fi syam utrai bat haba udan utrai am ani. Don lot peleng. Bar fi ju traim fi asbun jimentoi. U Jesu kran ne kata tongan pule ne ka por na Yohanes long ba khat sao ka tin ka John Blake ka angom ne. Wang di ka khat ba khat san ter ka ang lada fi yang atu sumar ki hukum janga ngarungan dua ya kupatun ai happy way pa nom pentengen bon yo ya sa lembat fi halagarta yo men sim ka jing si saken ba ya ka perthai kamla ban pediang na ba kam yu i ulem ne kam itu yu fi hinrei fi itu yu na mar fi sa hanga bat ngalong ru hapi ngam I kon sweat api ngan wan pat api setang shibet arbet bagata ka perthai kanam khmi yang asu anrei ba phin yo khmi yang namar banganga im bat phiru phin yo im hagata ka sngi phiru phin tip ngalong hau tau kpa jonga ba ma phi hanga bat manga hapi utau badan ki hukum jonga bat bosumar ki uta ken ulong uba it yang bat ya utau ba it yang on it ya u dau tau kpa jonga ngaru ngan ijeu bangan penpau yala di hu u Jesu ong i kata bu tau ba ij yang bu sumar i kata gaktin ke jonga uong ba u tau ba ij u yo jingker khu ba jingker khu kalong bau ai yo men sim ba khu ya kita ki ba ij you amen kamu haba pi ij u trau ong ij bagi kita ki bawat ki syam ya no ki syam yo blay wan si sha ga jim ga jonki ki yo pediang yo men sim ba khoi ki bam ye ju try ki nam yo men sim ba khoi ki be ye ju try kanu na pernah fi ye ju try praktik ha si strong hallelujah fi yo pediang yo men sim ba khoi amen pinyo pediang yo men sim ba khoi maru Jesu ang ne utau badan ki hukum jonga baru basumar ki ulang ubala it yanga ulang uba it yanga utau ba it yanga teon it yo do kpa jonga kamu chi sin ba pi it yo kon ukpa u it yo pi but on tagata men sim jong ublay men sim ba khoi ru wan happy pin syam shisha berkata ke jing syam ke jong pi yau trai ke kam koridor ya ke ksiar ya ke rupa bani ge baro namar pi syam yau trai bau Jesu ong kata pi dekat arulai kong Jesu ya tu bulang lada uno ru it yang un sumari ke tin jonga te kupa jonga un it u bangin ya wan ha u bangin ya sa bat u utau bam it yang sumari ke tin jonga ba ke tin ya ke ba fi slow kam long ke jonga hi hindrei ke jong utau kupa u bala pa inga kini ge ke inga kran pi haba ngadang sa lembat pi hindrei uta unong pentengen mensi makut ya bo kupa un pa aga kerteng jonga utaken un hikai ya pi gi ege baro bat un penken mau ya pi gi ege baro ki bangala ong hapi ya ke jingsuk ke jonga nga I no api ke jingsuk ke jonga nga ai hapi om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga hapi wat ku slai na ka donot jong pi lem ne wat ship ting u Jesu ang lada pi it yang men sim ba ko iwan na pi bat kum ta pi dan men sim ba ko fi dan ne jingsuk amen fi dan ne jing tengen fi dan ne jing kemen namar udan unong pentengen ha jing im ke jong fi haleluya lada pi it fi yo ya u men sim ba ko ba dam no men sim ba ko u am u Jesu ba pa un na pi ngin ni wan ha pi mo la ha awaken dan ha pi pa ko men sim ba ko baro lai amen kabor ka jong kupa ka jong kon baka baro men sim ba ko kin wan ha kita ki ba it yu takraw ong ya kita ki ba it nga it but om ta mag it ngan wan shang sandan ngan long sandan utrai jong ki kin da sham sandan ki jing ba ga jonga kin da mat ya ka jing sok kin da mat ya ka jing kemen ya ka jing tengen ya ka banga na a ki om kum ba ka perthai ka ai kerkhot ar pu pra ka ong pila yo sngo kum no nga ong hapi ngan salet no bangan sawan pat hapi lada pila I yang pinda kemen namar mangala ong ngan salet no syo kupa namar utau kupa ulong bakam kraw yang timenta nga itu ya pi shwa bakan ja nga itu ya pi shwa bakan ja bo anda ka ja pin yo ngai namar anom yo ya kran shibun shu bat pi namar usim jogan ga pertai unwan re dona ye ruem hanga Henry baga taga perthai kan yo tip banga it yo tau kupa bakat kumbau tau kupa ulah hukum yang akum tangale to yeng
nginyelit no anang niu Jisu ang kumba ukpa uong hanga kumba ukpa uit yang nga it ukpa badeheng tanga sumari tagi hukum ge jong nga sumari ga ktien ga jong badeheng ta uyo pediang ya kabor bagade ga takum ju yang habangi it utrang yo pediang ga bor ge jong amen amen utrai kam it tagi ba it you bagade kata habul trai wan hapo jong pi tanga tahi la biang layo ay kabor ka jong belay. Hinum day ki kristan ng pansaad ben. Hinum day tang ki kristan ki basyu sa haju shaju. We'll try one po jim jong fin kalalong gi ay. Fin kalalong am ki bri ki badap da kabor. Ki bala ban im da kabor. Ki bala ban yalap da kabor. Ki bala ban long ka jingker ku da kabor ka jong belay. Amen. Pinum sa haju. O ngalam sa haju. Mesin bakut. Menwan hanga mga iit ya metrai fila un pulia kan ikaporu ni Deuteronomy laipo ka dekot ka baarpo ka kren ka ongum ni ka kitin ka jong blay ba mela ba ni iit ya try bo blay jong me ba men ko ngo ya ka kitin jong u ba men sno ha u namar ulang ka jing im jong me ba ka jing jilan ki sngi jong me ba men yo shong ne Hagata gari ya ka bautrai ula smaya ki kpa jong me how Abraham baro Isaac but how Jacob ya ka ban ai haki ka babel ka ong hang ni memela ban it you tribe oblay jong me ba men ko ngo ru ya ka ktien ka jong u kamot habangi it you try ngi ko ngo ya ka ktien ka jong u ba min sno ru ha u tading tau Jisu habang akren mene ya kani Yohanes kulong ka khatsan kawan bo Jisu ang pipilong kita kiai kitnat bangangalong uding sawan lada pi ai sa hanga lada nga ai sa api bagaktin junga ka dan api pipi dan agaktin ka jungau Jisu ang finlong ki basaiso tading tang haban sno kumba utnat usno hau tau ding sawan bat haba usaiso usno bat usaiso namar ulong ka jingim jong me bagi jingjilan kisni jong me bamin yo shong ne agada gari bo tralo smai ki kpa jong me yahau Abraham Isaac o Jacob ya ka banahe ki kani gede jingkular ka jong blay ya kita ki ba it ba kita ki ba ko ngo kalong kumju yang ngiru amen amen hatu blay la tip lupa ka bansawan ka jong pi utip kumno la tip ba try vin poi shu jok na la tip ba vin poi shu benang Tip na ambaro am ka shong hagarai ka jongi. Ublay utip. Lada pi sno hau. Lada pi sno ngam tip. Namar kita ki bom sno. Kila don lupa haka jing penrem. Kita ki bom sno hau. Kila don lupa haka taga lenti syaka jing jot. Taga do ngam tip. Henriya pi kiba iet yang kiba sno hanga kita kiba ko ya ketin ka jonga ngangan wan hapi. But habang ngadon dan simun ki jingkerku tagada kita ai bangin it you try bangin yo pediang you try ka jingim ki jongi amen utrai un kerku ingi ngangai kene ke jingkran na kene ke sngi kal ai men sim ya phi kalalong ke jingkerku ya phi bagane ke episode ke bendeng kom bangin pelat kidon nyau tuli ke jingkerku ke jong blay ya ka ba un kerku ya kita ki ba syakri u bangangai agane ke sngi kene ke jingkerku kalawan ha ke jim ke jong fi lembang ne ke khubor priang ne ke khubor nget ne ke khubor em katkum kene ke khubor ka bamdei banga kren manga ukren utrai lamba jonga naga benta jong fi utrai ko aban kerku pelat ifi ta kadau it ye utrai bara fi it fini i be iki kamba ke jong blay naga sngi sega sngi ngin sai continue biang ka wai per ke episode naga benta ka baar jong ke jingkerku ke jong blay ya kita ki ba it you ta ne ke por na ko aban dwai naga benta jong fi ngin ya dwai try nga dwai nga kerku ni ki khon ke jong ma Bagong bagag tin ke jome gang try. Begin eat me ka donut ka man sin ke jimut pada ke bor boro bal ba ki eat me gum ta go try. Sisa ke tin ke jong me go try kala kular ablai. Ba mi eat je kita ki ba eat me try. Ngatip mi eat palat ini khon jeme. Hoi me la eat shwa ma me te try. Ba ni ki khon ke jong me haba ki respond haba ki paik tin ban eat me te try. Sisa me eat kam palat shishu. Ba menang le shishu iki kamba haga jingim ke jong ki. Ngadwa nga kerku fi way baro. Lada fi don kam iki miracles fi don kam iki kamba utrai un le bet yafi tading tanga kwa banong ifi kan kesngi utrai un le iki kamba syakri utrai ban penso bhai utrai un le iki kamba ngadwai nga kerku ifi wei pui baro jingpang jistom jingte jingkhom jingkerduk baro
kiba don aga jing be jong pi ken phat ken ria balada fila ie chi shai try phinu i bagi ki bor juga jingdom ki bor baman ki namla shuban ie fi ki namla shuban hajan fi ki da isi fi ki na phat jangai ki ji le barok ki na phat jangai na fi bangada duai ngada garko agar tengge jong jisu amen but amen ngin saya continue yang la shang in peteng ya ke episode ke baar jaga bau boleh nak kerkushi fi ngin saya syam pak koblashibun amen